Phi kwa kaliang ye mobile rim jong phi bat sim nak batmai wan sangi. Phi kwa ban di ye mobile rim jong phi wan sangi. Pidon kam ban phasina ye mobile jong phi wan sangi. Ka screen mobile jong phi kaladu hendrik circuit kidang biang wan sangi. Wan Hacharisma Mobile Repairing Center kabadan hayo Bhoirumpong Hari Bhoi District. Ki nong ilam keseng National People's Party kabari keseng san perthai Meghalaya kabai ilam ye sarkar MDA 2 hagijing perkara jongka ya ke MP election siteng samoy na Shillong Parliamentary Constituency mentegasngi hagijing dan lang ukur tong yekun election u Dr. DRL Nonglaj kilawan poi hayo nongpo kabahab han nongpo constituency Hari Bhoi District nak benta ban pensya yekin nongrim jong parti hagjugo por ban pensya yekin nongrim jong ukur tong yekun election nak parti NPP. Nalor kurtong yikun election MP siteng samoy hagini kesngi laidon langru National Vice President ke parti umas nyau bhalangdhar Dr. Celestine Lengdo ubri MLA ke Umsning uba Charles Marngar ubri MLA ke Mauhati uba Daman Baid Lamare ubri MLA ke Umroy constituency ke Kong Rona Khamden ke beri MDC nanong po constituency lembat kiwe kin nong ilam ki bahakmat jong ke parti. Hab aizin kiran kumu kurtong yikun election MP siteng samoy Dr. DRL Nonglaj ulapan pau banamar ke jingdon kam jong jela bandon ye ki riustan bat ki riu sempang ha ke jela kalong ke badon kam baha ban penlej jengmot ha ke ban pen baha ye ke pule puthi bat ban penrung ru ye ke keten kasi ha ke kernit ke bapra jong riti sensyar keri India kenang bagi pai ba ke jela kam tam ki samla kin yo ban tho ya ki competitive exam kum ki IAS ki IPS lembat ki wei Lala ru ban sakhi ye jingwan poi jong ipai ba jong ne kathan ban wan sngap ye jing pensai jong ukertong ikon election MP siteng samoy u Dr. DRL Nonglaj badro wada pedang ke jing penthut jong kamariang namar ke jing hapslap hendri ipai ba nong wan sngap jingelang ki klem khi nang jaka ke baki syong bat ki sngap hadu ban dekut ke jingelang kami kelang sakawai pat kamat ye kebangan budin tenge lado kabangidon apo yung kanegaya boleh untuk berdua ada dengan jaga Syekh Parlimen kumunong mi khmat balong usim song usim pa jong ka jaj benreu hnyau trap hnyau skum na priang ye kede ka jingkhat hadien ka jingkerpat ka jong ki riurang ba ki nongelam jong ka parti National People's Party kebabat menta ye ka jing sensyara po jong ka jela ka jing priang jong kalong hadien ba ngala pensiong ni ha ngala pet ye ka jing long jing man jong keri bat ka jaj penreu kidon kijinge hakari bat ka jaj penreu hakini kisngi ki bamenta ngai ka jing hiardor haka long breu kaman breu ngai ka jing hiardor haka perkhat ka perdan ngai ka jing hiardor haka tin ka thale kham tame ka pau bha kata ka jing hiardor haka social media namdan kam ya kamanong harai ka jing kwa jonga kalong ban kentiu biang ya kabha kamiat jong ka jatneu ya kalong kaman kasuk kasan hapo kabri unyotrap bat ha ka jelahi barok kawai ban wanra ya ka jing teli om ya ka jing ya pat ya pra ban wanra ya ka jing om ya ka jing ya isi ban wanra ya kajing jai om ya kajing bitar banwanra ya kajing songsuk om ya kajing yakhi banwanra ya kajing pen bha om ya kajing penjot ki parari dei halor kini kinorem ei baka sensyar khadar kalam ka atiar ka bakongsan ban penlong ya ka ribar ka jaj menriu ka ba imsuk imsan ka ba ya teli kabayat syafran keri
Kom kari kabala jutib, kari tibreu, kari tiblay, kari unyiu kong, kari ulong shua, kari utirat sing, kari ukyang nangba. Kani kalam kari kaba mangi ngidan kam, ya kaban ri kendang, ban bat kenti, ban long kari kaba tenshan, bat kaba yat syafrang. Dai halor kini kirkam perkhat ki jonga. Na se join ya ke National People's Party. Hoi dan ki bang bagri ka party kalam ka party ka ba ki pajba. Lese kim sotnat. Lese kadan la ka jong kirkam perkhat. Hanre ya ke jing trai kam ka jonga. Kom officer hangte ha university bat kom juru kom unohi kai. Kam tam kom wayne ki officer babat ya ka wayne ki kam ki ba klido jong ka university. Kalau yo beri trailang bagi bon ki department sorkar jong ka sorkar jela dan kapur kebangan lek meeting secretariat nomor bakhat komu expert halor ki katu kani ki policy dan pat kapur bagi officer jong ki department bafer jong ka sorkar jela kiwan man kendu kamera jonga lani ban syong ki meeting ki bamanga ngakhat nak benta ban kentiu khamtam ya ka pule ka puti Nasyam bahkan ka sorkar kadai ka sorkar kaba persang ban wen yiki jinge ki bala penlang langba kini ki post name ki bala deb kawai ka sorkar hadien kawai ka pat ka sorkar ki don la ki jong ki jinge bat kini ki jinge bon ki ba sulang sibu hanto klam persang ban wengi dagi jinge ki jingdawan ka por se ka por kilong naki padba hanrei am shimla ya ke ban weng lane ban solve ya kita ki jinge ini ka sarkar ni i kala persang ya kata bat kitu ki scheme ki per ki bala kedau mene sakmat i Dr. Celestine Linggo life totally ki welfare scheme hato kita kimdai ki jing persang jong ka sarkar ban kentiu ban an aibor ye ki baduk ki barangli ki nong kendong ki long yeng ki baduk ki barangli hato kam dei se mo kata kajing persang jong ka sarkar ban kentiu ban aibor ki samla ki bomyo ye ka kam sakri haki department sarkar bakin yeng ki kijat lajong bakin yeng ban ki ban kamai ban kershan ye ladi ye ka yeng ye ka sem bat kumjuru ban wanra ya kajing roy hakis nong gitau la krendo sepang ki surok bat kiwei kilat jingarap la krendo sepang ke urban development daw deputy chief minister bat bon kiwei pat ki kampung roy ya ki bang amdan kam shu ya kaban kedau ban phai biang sigitu hanrei nasgo thu syakrar bakadei kene ka sorkar kebala ya kaban wanra ya ki skim ba per bat ya ka jing mang tengka ka ba hedo haba ya nujor bat ki sorkar ki bahai shua ki sorkar ki baladem nadu riwar sadu ribhai hanrei ka ei ka bangi dan kam kalong ban ya teli ka wei bat ban yo ya ka jing lalut ha ka nyam ka rukam ha ka jing bat ha ki syakri ki prabreu langba ki sengnyam bat ki nongrim jing ki bangi judan shushu kawai pat kamang kwa ya kaban sim kom kamat kalong karap karyang ban kentiu karap karyang kari khasi be e jongi kari kiblai kari belamang kerpang nak bentau nyau trap nyau skum kalau naret nadu kapur jong u English kani ka tham kabadai kaja karep kajongi ki nyau trap nyau skum kabang yai repro yiki riot jong ki hima jongi mensiwa akapor sensyar pareng la penat no syasam katay syakap silcharu kumjo kabakati syati syapang syati syakjat jong kariwar la penat no sya Bangladesh ngiladu bon ki jaka ki puta kamtam ki jaka ba kham saiso
ngidon sotang kani ka jaka kandiat au blai udang ri kendang na ka menta ka judgment riu te blai ka judgment riu nyotrap ki parari baye ngidon kam ya ka ban bat ban ri kendang ya kini kiri lom bat ban kentiu ya ka rep keriang namar ka rep keriang kalong uput lom jong ka yo ka kot ka judgment riu ladau pabau ibet yang aban pa sadali ngan ya saj bar ka Ministry of Agriculture ban ai ya ka mang tingka ka bakham he ban ya ka julong ban kentiu ya ka rep kariang akan ka dong ka phan ka jongi irurong ba ibalai kaperkat kaperdang la biang kapule la biang kaputi ibriui badan burom hakiling borok tham don kamsu ban pensaya qualification kabaidon ila bat ki position at different levels como professors como lecturers ula bat ki principal hagi school ki baper la long director hagi universities ila ada member jong different society in different streams hakabidai bat ka liu hakabidai bat ka state Meghalaya hakabidai bat ka sarkar India ka jongi kublai sibun Dr. Don kumapi ke barak sisai ke borom jong kajai bedu ngisom sorong kumulong yalam jong ke state Meghalaya ka jongi mentah ke singiwan banaya kan kecil pensai habgedai bat kani ke by election bansawan hagi kendit por kini si banhan ngimyo jika merasyan ngalayo i mentah borok-borok kikun kirayot jong ke state Meghalaya ka jongi kila don kam ya ka jing ya teli bingin la ban wan ra ya ka roy ka pa ka jing ya teli ka dai ba khmatam kenang bingin la ban move ahead ya ka no conditions ya ka no ka jing trang jong ki khon jong ka state ka jongi lam kum tang ngim po sa ai sa nganong ipi kum pai ba ka jongi ka baar ka dai ka akor ka burom ladangim nang mani burom prabriu kumnongin tengin burom mi kajai briu ke jongi ladangim nang ka burom ka akor ladangim nang man pe kai bagi dai panle ka state ke jongi kan posha klang wanong yepi don kartu kani giru leaders lagi bajuan political party bogi kan di bang don nong rim kumbang Dr. Don ke bakran da ka bakim tip don bagi patai start ya limit pala beyond the limit ya bakim tip show don bagi wang chu ya tho da ka thok da sukor ya pai ba don bat tang mar lamba ka ya ki kim tip kai ke no rim ke ya ki ngan ong ya pi lari kinong ya lam ke jongi kidai kinong penbek pai ba ka state join kan posya klau ki si banwan nganong ipik pai ba jongi kanong rim jong ka NPP party ya jing alam jong sar konrad ke sang ma kumu chief minister jongi haga joka paru deru kumu national president jong ka NPP haga jing alam jong sar preston kumu state president ka NPP party ka jole ka kam don porman penbek pai ba jongi ngajoyo siau ngajoyo iba kimia ke YouTube kiong baka NPP party kadai ke pasha siliang ba ngajuan raya ka roy ka partai ko tulsi ke badon jong nomi kemar ki jong ka ngaong em kadala baklala pa kani ke caka ke bengiyeng kani ke caka ke bina sudah try kani ke surak bandru paukur tengkatam kan mau pa ba kani kadai ka kondusi bari presendo UDP mdedau NPP habi kani ka no ka subject grand with knowledge habi boy ka no ka issue kan na kabi reber pa ba baron gabadai si sa ni don kam ban kani ki issue yung pa ba hasurok ban layalang pa ba kelang ngamong kampong sa ay nganong ipi Lagi kino yalam jompi malagi suka pelam upai bak manualam sekretariat. We are not fit to be the politician nanong itu. Malagi upai bak kejadian ni menginyakan apa yang tawanya apa assembly.
ban flag off, ban kan iki shoot pada ban keren. Development sebagai NPP government belara kalau bikeleng kelai pendukung musim dari tengah keripoi. Kung bagikan mentan kani kawai kami sorong nang yo lalong komplit. Muslim su apo sikatukan ingin bu manong rim saga umsing jagilur kepada tam ars pak sapo kurusanem. Ngimdai ngile lembaga pressure, ngile lembaga jindon kam jong pai ba jong idai na. Kanu ke government ke patrayan dar pressure, they are not fit to run the government ngani tho yepi. Hawang ngayoi, habangile ro kyang pile badon ke jing yakhi. Na pimle ro kyang ke sarkar ke bamlong. Balai ke longgum ta, ke sarkar NPP ngan ong ipi, kadai ke sarkar ke berlisensi ke voice jong upai ba. Teng ni jo sim ye ke rai bangilade brai. Mrenai. Nak menta ke jingba kinong yalam kim jo saw le rai le ki haban randendo dai nam dai na kita ke dai nong mi kemar ke besisa ban telun ni ka kam jo ke state ke jongi kami ko ai ke project ke brando sudah try kayu jirun lembaga world bank ars pak lurtam min sabo no monong rimno nam ta na kaliang jong ka sport infrastructure kumong doktor bom le pai jele de wat ngap ke bakaran mangi hang ni Hapi dah ni pergi education sektor ngalang pi tremendous teraya ke education ngam kita ngatarai kebahapang inyok di pesai naukan ni burum dan burum jingkat pada iru upra usau balak long hakli ujung dan hiu lembaga surok lembaga education sektor lembaga agriculture sektor lembaga water sektor lembaga power sektor kanu dicampak lalek kum ke sorkar lamkum tangan kuaban proof ya pi balai awar jar kat praka budget jingga dan tang dah aja kurtam kat ba mentapar kala cross live pro jar tam nagai ke dalam ladai bengi ginong mikot batiasi kata gamla ban kiu hapa kiu ke budget mut kiu kaya kot jong ginong husnong ki jongi yo biso tu bakala don par ke ba patai start kau kani sarkar ke berada ke simram sudah na kata kada ngong hubung tip tengah di garam ya galon umpat fit belum nomi kemat kanu galon bak sarkar ke basim don lepa ka anja rules hapo jong central government wala lay down barok state government mut ke sarkar ke laban sim kat bamon mut ke sarkar ke laban tet kat bamon ke sarkar phimut ke laban le kat bamon ke sarkar ke jong paiba even single money, even 1 rupees in material lots, nama kena kepisah jauh pai ba. Tehabangi akran sabang ke kampen roy baka sorkar MDA kale. Hapo nongpo. Lara pikin mau hapo assembly ngilaya debate ngilaya tainia ban ong ba Karibhoy district Kamdon wat kaweiru kamadan football artificial turf. Wat laki bun kinong yalakai football nari boy ngimdon kajakale kai kebabiang. Lajayu ka sorkar MDA gaong ngila sanction ngila ai bat ka jingtrei kala jandep. Lada piong mathok Dr. Bom sngeu balik sa umbuda. Lada pimtip kelenti kelini kong rembay. Insaya lami pi kamaran football kabala siang deki artificial turf ladap. Hapo ka sinong paham sim. Ban penkre. Ban pediang ya ka national games. Laai sa kawai ka stadium kamangiong ka synthetic athletic turf. Ka stadium kabaan penlong ya kijing ya mare sports. Bat ia kataru lastang bantrei hapo paham sim. Alada pimtip kumno ban poin sa paham sim sngau bahaban keli. Kinsa yalam ban pen i. Kani ka sorkar MDA hapo ka yalam jong chief minister badon burom jongi. Shri Conrad K Sangma. Kalayo i baki sinong ki barit menshua mentai ki lastang ban he. Kisnong ki badai ki khapsor mantai ki laki sor te hasor
kadai ban biang kali kawan, kadai ban biang ke jingsyai, kadai ban biang ke bat day hang ne bakane ka sorkar kabu shipotli ki thong ka vision nagamanta arpo laipo ar nagamanta kane ka shipos nem khatsans nem ka banwan ka ka thong ka ba kane ka sorkar kabu naki shipotli ki thong kawai na kita kadai ka urban transformation ngasim ya kane ka kabu banong kublai shibun sar sngeo balang pilakin mau ya ka Riboy district pilakin mau ya ka Nongpo keli ya irang ba sinong jong kane ka sinong yo maulong lasiang simen ya kate ka surot ban pensuk kali kawan jong pa iba ngatrai ramba sinong yo maulong ila ban rakti kindiat mo hangde syong lada dai ba thok Dr. Bom sekendo i sibit insapan IUP hamau tunung kaju haum jarasi kaju ha saiden kaju syadu syapok sang mengla kani kadai ka plan baka sorkar MDA kabu kawai katong hadin kawai pat ban pen bha ya ka jingem jong ki pai ba hasor bat haki kapsor hakabai dai bat karap karyang animal husbandry and agriculture haus nem arpo arfusan hadu arpo fra kathong jong kene ka sorkar kalong ban penkiu khat 100% kijing mang pisa ban kentiu yano ya ki barep bariang ya ki bari jingri house name arfusan kanu katua financial year ka balakut nagamenta ka animal husbandry fisheries bat kiwi lapan mang pisa hadu lai hajar lai spa saupo lai kelur ladangaya kreni kini ki nomor sngo kuman kingkli te Henry kaneka sorkar ka ongba swaban kut usnem arpo pra ngin penkiu khat 100% bat ka jingpen mang ka kiu syaka 1,000 kendai po sau kelur tingkang shipodli ki mat ki baka sorkar MDA ka bu ya ka thong kumno ban penkela ya ki sinong ki thao ki jongi haswa jong usnem hajar khatpra kita ki welfare schemes ke bangi ong ke scheme ki ba ai pisa direct show pa iba kabom nan kam manale dakano no ka work order pinsas no lengo ladanga ya tu ban ong mahaswa jong usnem hajar khatpra kidontang South League scheme kita ki social welfare scheme kawai gadai ka MHIS Megha Laya Health Insurance Scheme kabaar gadai ka CM Social Assistance Scheme kabalay gadai SRWP but SUWP but ka housing tang South League menta house name arpon riu tang hapo prasnem baka sorkar NPP ka sorkar MDA ka balay lamda ke NPP kita ke skim menta kiladon hadu kumbal life how teli life how tam teli ke skim ladanga jer karteng ngatrai kapor kanomsya yanga Henry ki ba kato kat ne ki ba kongsan ngade ban ong ka skim ke balay karteng ka fokus kawai ka bar ka focus plus ka CM Assure ka CM Farm ka Lakadong Mission, ka Ginger Mission, Floriculture Mission, bat hadu life how to lead tam ki scheme. Mano bayo, kidai ki nong song sunong ki jongi, kidai ki nong rep ki jongi, ka example ka bangala banai fi ki bayo ya katu ka greenhouse, tambah ka kampai ba, haba ai ki scheme ban pen mentoy udon uba pendon kam hot, udon pat ubakwa tang ban syukwa banio klem nang ban penon kam te ban benya ka sorkar halor jong kata ta kalong ka babakla ka sorkar kala ai ka song hau nong yo kumno upenon kam ekam te kane ka sorkar ka ba pen ida ki kam de ka sorkar ka ba syuhalla na ka banta ki nong rap ka lengba ka scheme CM Farm Plus
La pelut hadu kumba arphone riu klur tingka kaba penmentoi khatlai hajar ngot kinong rep. Jagat baja duka status sinang bunga patlar ki hani hapo nongpo konstituensi. Henry ki bala komen singa hang taki ong mentaka sin te kongriat babut pie langi. Kerjani hau niu kandidat jong pi namar mon pelat i. Kadak adai ka bangayo e ka feedback lane ka komen na kadiang jong ki padba ngalak komen pelat hang ta na kata kadau nga kwa bagane ka sngi kan urlong no kanang bagi nong song snong jongi na nong po bat kum chu ru na ki chaka ki ba markhap jong ka sning ngin yo i dala ki jong ki mat om tang ha ka mobile henry markhmut markhmat ha ka ne ka sngi idei bala i bah ladang ambakla so bah karek yang sir doktor Bailade principal jongki Artli ki college Kamau Sendram border area college kadai mo doktor Sakawairo ilade lupa i principal ya kasngap im college mau kerwat kadai ni em doktor ini ilade principal ndai tang lecturer idai principal jongki college dai re ki skur maro ki skur henry ki dai ki college nangta ilayo ru ya ka award PhD bai ni dam ya keren patjo re kata ka award akabel yade bat kata ka ktin khasi ka jongi ilale PhD ka ktin khasi ka dei ni am doktor dei to ni ya keren ya ka ktin khasi ka bale se na kaliang jong pi ki nong yo bila ban perkhat hang ne jile ang tang ktin khasi jo ring ma chi keren ni yo ban keren ya ka ne ka ktin khasi ka jongi henry ban tho pat nadu ki khon ki jongi ki balai school hadu bangin ya le ya ki competition baper ngin hab ban tho da ka ktin english ka badai ka ktin nongwei ngtin ki lok sa ngtin ki lok lada pakren paren pianga ken bakren khasi nga manta la arnga dan naga ne ka daw ka e ka bangan lam jingmot ka long ngabu kerpat ikinong syong yo ngap lem kendiang hanga hapi kanom don jingwen toy syo namar nginom ya le syu ya kita ki competitive exam bat baro kini kirang ba ki bedon nang ne kimwan na kabantai la de kimwan ngaru ngamwan na bantai la de kabangi wan ban penlongi kane ka meeting ban syem ya ka por jong pi ki pat ba ka long na ka banta ka la wei jong ki ban sawan ki khun bat ki siu ki jongi kadon ka jing complain kadon ka jing ut bat kadon ka jing ngau diao ka jing beniao na kaliang jong ki nong shong snong na kaliang jong ki riu yo i jengai bahadu menta ngim don ki IAS ngim don ki IPS ngim don ki IFS namar balai kabangin hapan ya khoni ya kaneka exam kadai ha ka ktin nong wei mano bantep balada kaneka kernet ka bapra lane ka kata ka ktin khasi khara ka jongi kanrung ha ka kernet ka bapra lane kata ka age schedule ki khon ki kti ki jonga ba ki jong pikin la ban ya le kita ki exam competitive exam ha ka ktin la jong ngan tho ya ke ese chapang ka masi la dada ka pareng ngan tho tang shisla ngan yo da ka ktin la jong ngan kerwet khat sansla kadai ne am kadai kata ka nong riem lada kidon ki papen sutho bakla kin ong da kum ne da kum tai dan renga ong ya pi ki balayo snap ya kane ka jing pensayang ne let shaki shlong ki thau let shaki polling station let shaki shlong ki baper pensaya ki kane ka nong rem ni don kam yo ne uri rang ba ni don kam yo ne doktor pa un penlong no ya kane ka kantin khasi ka jungi bakan rung no ha kata ka khernet ka bapra la ne ka hdel khnang ba ki khon ki jongi ki ksiu ki jongi kin yo ban long ki IAS ngi thanom na ka por ngi lej apo DC office ngi ong te marnang baja keren nga marnang english nga marnang hindi chate le ya chem cha DC le ya chem cha SP marnang baja keren lada marnang baja keren da kata ka hindi da kata ka english nga ong ya pi jet yai doktor jongi khnang bagi kun jonga bagi jong pi kin yo ban long ki IAS ki DC ki SP ha ki ne ki district ha ki office ki baper hang ta pin sasuk jai pim don kaman keren watang da kaktin so ra bong bi ida daktin boy se jada bawi ka chani dei mar dei to ka dei kata ka woi lengkot keren ngaji pun nang egi ba keren namar ngate ngan sadang wan keren ro na do shibet ngan nom shong tachu na do shibet ngila don program ngan wan haman laki unit ki jong pi sa sngau ba
Deputy Chief Minister Badon Burom Jong mensuat pisar kane kajaka ki bangi penlong meeting dadai baslap rukti nia urang ne dijing di rujen jar lada port lang ru pum pum namar ba kade dakakti sudah ngilaya ut ngilaya nam ya kane kasurok hendainta bangi layo eu neu surok sngap jar tang nong kublei shibun ru ngimianang ban ong hakapor bapli nengkong ya kayeu kasiyeu nengkong bakane ka surok kala komplit mencuaci bima ba eu ni surok chene ma yu ong pi batok banga pen kleng banga pi badon ni surok ngatharai dang arbanai ngadang post lene ngadang ai haka Instagram post ke jonga ngong aku bleshibut mencuangi ya kano lada don baya briu lada dei badon program ngaperkat arsin laisien bangan mi nanong po banlet syakide ki than den ki jongi sete mentatang syong badon program don kano kano ke banhap banlet full speed ngalet men sywangi ya si kenta siteng henry mentakat no kenta ngiyat don ru ki bajok singa ki boong mentat ko ngret abun ki ba parking kali cha patharo namar bala bah pelat tau surok te ya kata tingim la le ye ru yam namar ka sorkar te kamram jongka kala pendep ka syong pat ha ka jing nang ko jongi kumno ban pendon kam ya ka kata kadai kaba kane ke sorkar MDA kebalaya lam khmat da ka NPP kala le na ka benta ka jongi dasar kane ka sngi ngalamut ban ai ka jing khublei leng ba ki lat pathai khubor ban ong khublei shibun lada ong ru kin so ong pat o kidei aktin boy jongi ki ong slala ro chikli bar e ro dihi ngan ai mangaru na marnga ngade ka MDC jong ke NPP kin so ong yang apat o ki ya penro dalade ya lade dan renga syem ya kane kabu kalat rengkat pat kine kinong syong yau baro rengkat i doktor bom ngin ong ya pi kublei shibun kublei shi hajar ngu pak lem ya kane ka kubor syau chief minister badon burom jongi syai sa president ten song ka nongpo ki nong syong shnong jong ka nongpo rengkat pat ka umsning ki ai ka jing kublei ka bakerpang na ka bentau neu surok uba ngilayo ban ya suk bat hang ne lele kane kam de shu ka area surok ngis ngeu ro ban ai ke jing kuble ya kontraktor ke jing keloit men sim ke jong o ban shna keloit ha kine ki benta jong ka yo te kane ka de ka banga kwa ban pen sngo ladang ya keren na ka baya de bat ki skim teng teng ya ong kumno ngi ong oh katu de ka skim sarkar ka bade ban jo hi is katu de jo air ki je ro katu de ka jong i ka hok ka jong i ka skim sarkar te ka don henry lada don nupai ngan ong ya pi ka sos jong ka ka treu ka don te henry lada don kine ki pai bawan rai ka ne ka ban supply yang i pi tharai ngin yo e ka hadu ha ying jongi nga ong ka ju ya ka skim sarkar te ka don la da don bawan ra pat ya kata hato syubu ka napo central don balik pan chief minister jongi man kata ye ule syapo Delhi balik pan skim kipat ba ki jongi ban snongo TM kublei ngim jodan ka jaj ben riu khasi ka jongi ka de ka ni ong kumno ngi so sarong ban kam yela de ba ka de ka jaj ben riu tip blei tip akor tip brom henry nga i kumba ka ne ka jok ka ba mentangi la ka let no ikak tien kublei shibun de ne am habayo de ban ong gen kublei shibun de ban long grateful ya kita ki balaya rap yangi tengah ong ngajaj bangade na ka ne ka party ngalo ong iru ye pi ka por election nga ong ajit yang nganlong mga ka jingking syarti syapo sekretariat kat ka badon napo district council nga ong ye pi 4 don ru e madu mentang 4 yo ban ice cream henry lemba ka sorkar lemba chief minister jongi layo ban pentelun kato ka ne ki kam ki balong arjan hapo ka constituency ka jongi tenaga ne ka daw ladang ini keren pat ka bayade bat ki way pat ki scheme ngai idang mentaru dang yat ka way ka bolero ka bala tho CM elevate ngampat jui CM elevate menoro ngadang yo itang ha kane ka sorkar ka babenta yagi nongnya yagi driver layarap yaki la kentu yaki ngim la ban ai kam ai jam i way pai way henry ka ka bangila kan long ban ai ka kenja sanction ban ai ka kenja scheme ba phiniang ala ki jongki kejam bangin ai kam tang yo way ngangai scam utu bangi ai scheme ya ka Mahindra pick up unom yo kam tang marway undon driver undon kindon ru kinong load ya kamar ka jong o ba unyo ai kam ya ki way pan ka CM elevate ki ai ya kinong syong dukan
ki ai ki samla ki jongi bakin yang ala ki jong ki kejat bakin sengkam la jong Henry nga so ban ong da ka ba burom lada pis ngusi ngop hamap yang bangi kam long cai tu palat ngi kwa tang ka kam sarkar ready made at the end of the month ban should draw ya ka sta ka salary yo da ka basuk pep 3 room lele tho city Shaka sor sha u officer ban ongam la ban wan trei tang ba bakut u banayo tulop rengem kwa ban penjenjar ya lade ka sorkar ka jongi lengba u chief minister lengba ka jingstrat jongi ne ki armut ki deputy chief minister ki jongi shi bon ki scheme nga iman kata yo ki shong ya kata ka cabinet meeting bat wan ra ki policy ki ba per bale ki wan ra ladang issue yos nga YouTube nang tang ban criticize ban ya ro em Ten na day boong tang kublay sibon are kilay perkan. Kito ki polisi kim day na kabanta jong ka sorkar. Kiday na kabanta jong abat jong pi. Haba ki plan, haba ki watlan ti kum no ban sina ki polisi tumay kalong ban kentiu yang ay pi. Nganut banong. Hakapor. Hakine ki sanslem ki shiposlem ki balalek no. Ladangi paidin kendian. Wat kane ka yeu nong po ka jungi kam long kum ne kala kan ladur da kum wei lada kam don ka sorkar hato pidang mut kine ki development ki roi ki par ki jingkela kinwan tang nanga bat na pi shimet ngam tharai tongin long ki bas ngongo ki kon ki jongi men na kane ka ong ka kong ka wei ka kong nga ka ong utu wei kon banang kong ade arung sepi kong rin ru hajar kata ka ni ka scholarship da u chief minister ang ta kata ai ki ong saka kon banang kong ade pat jo re tong ong toli le re sin ba pila tep te mat mujika hadin arte yeu ipun nga amuj ke pi kong ret tu kon nang kong ro ajo do khat arajar ajarap he ka kadai ka sorkar ka jingstat jong kini ki nong yalam ki jonge i deputy chief minister jong yang ne ilawan ra shibun ila sanction shibun ba ka scheme na ka banta ka ne ka urban area ki ong nadu na po mautunum adu apo syang bangla shibun ki jingerap ngidon ngate MDC ngamla ban ai kine ki benta rengas ngau ban ai ki jing huble ka bakar pang yeu ne ureu rang ba ki solar street light ngin sawan ban pendai haman la ki shnong ki jong pi bala sanction leng ba ka arban leng ba ka jing start jong isas ngau balang dar yong kong ro nangin le bet ya kane ka benta nom slam shu yo pi ong banga penpit election lada penpit election lada kimpat penbena ya ke election kimpat penbena kloy nga tharai sien ngin sala ban install no wat ya kine ki solar street light ha kine ki benta jong ka arban bat ki development ki baper lada ngam pakla da ki pogror kin wan hang ne hapo ka arban nong po urban area ka jongi kata ka de ka sorkar NPP